Te hagani ka por ka bamenta hagani ka janmit sa sisin pat nga ai kublei pi baro ki prabangej ki parlok ki prajor kumju ki prakristan bat ki bomdei ki kristan ai kublei kelum pi baro haga kerteng ga batheng tam ga jong trai Jesu ai kublei sa sisin i pastor BP po ngap i bala sha yanga sa sisin pat ban ai ka khubor lengba ka ni ka tin ka jong blei baling ba ka ni ka channel ka jong i ka ba iju penmi ka khobor ba man la ka por la ka long ka jing plam shemen sim la ka long ka jing ete ka jing slok la ka long ka jing ruai ka ni ka channel ka jong i pastor ka long ka jing gerku shakitu ki ba pli ki bom yo i bha shu ka khmat ki yo snow lamba ka skor pat bar shakitu ki ba pli ki ba don shakendong ki ba om yo ban le jing seng man ka por ki ba shate ha ka kam ka ba ki trei la se don kum kita ka ni ka long ka jing gerku ya baro bat nga snow kham tam ning kong yanga mai khublei phi baro shi sin ha ga kerteng ka jong nong pnim jong yu Jesus Christ te ha ga ni ka por ka bamenta jong ni ka janmit jong ni ka sngi ka bamenta ka bangadon tang khendet ban kren ban te ban slok na ka tin ka jong blei kata ka bangila ban shem lang baro na ka tin ka jong blei na ka sithi ka ba ar ka jong apostle Paul show Timothy ka lenong ka balai ngan puli ka ka khot na du ka ba ningkong hadu kani ka ba san ka kentin ka ba ong kumni ka sithi ka jong apostle Paul show Timothy ka ba ar ka lenong ka ba lai ka khot na ka ba ningkong hadu ka ba san ka kentin ka ba kren kumni Henry tu tip ya kani baha ki sngi ki ba khadu ken wan ki por ba shitom namar ki briu ken long ki ba it's tang yala de ki ba it's by ki ba kren sarong ki ba le kraw ki ba kren sniu ki bom ko ngu yala ki kemi ki pa ki bom sngu ki bom khoj ki ba klem i yala ka kenja ki ba klem ma ki ba kren siar ki bom sutnyeu ki ba runar ki bom i ki ba bha ki nong de lok ki ba hangamei ki ba le meng ki ba i ya ka jing snow bha kham tam ban ya ka ba i ya ublei ki ba don ka dur jong jing rublei henry ki ba lenno ya ka bor jongka na ki ne ru to phai no kani ka de tin ka jong ublei ka ba ngi yo ban pleu jung bot ha ka ni ka por ka ba menta te ka phang bat ka kabanga kham kwa bang ni kren ha ni ka por menta na ka tu ka de khot na ka ba saw ha ka tu ka line ka ba ong hang tu ki ba kham i ki ba i ye ke jing snow ba kham tam ban ya ka ba ki i ya ublei ki ba i ya ka jing snow ba kham tam ban ya ka ba i ya ublei kani ka tin ka jong ublei habangi puli na du ka ni ka de khot ka ban kong jon ka lenong ka balai kalong ka jing khu kalong ka jing hikai kalong ka jing su thia yangi kham tam mangi kum ki samla ha ka ni ka sngi ka bangi im ha ka ni ka chuk jongi ka bamenta ka ba bon nangi ngi la kham jit ya ka jing snow bha hang ni ha bo ong ka tin ka jong blei ha bo upol ukren lamba kan ka sithi so Timothy ha bo tho kum ni ka ni ka benta ka bo hikai u kan tu ya u Timothy u ong bagita ki sngi ki ba khadu kan long ki sngi ki ba shitom shisha kan long ki sngi ki ba shitom na ka daw ka ba ki briu hang nei kan long ki ba i tang yala de ki ba it sbai ong upol da hang nei upol la kren kum si benta ban ai man sim yo Timothy ban kan tu ban kan pam yo Timothy ba on light na kan ni ki e baro ka ka benta ka ba kum bang la ong hang nei bang yo ban kren da kham ne ban ba ka long na kan ni ka khot ka ba saw ka ni ka benta ka ba kren ki ba i ki ba kham i ya ka jing snow ba ban ya ka ba ki i ya ublei kani ka benta ka lain hang ni ka kentin ka don ka jing ka khu ka ba kraw yang ikum ki parbangai hagani ka benta upol ukren uban ya kani open kan mau yo Timothy bah kata ka sngi ka ba khadu ki breu kan long kiba i ya ka jing snow ba kham tam bani ka ba i ya ublei
Kaya ka ni ka jing snow ba para bangi be parlok be jong ha tra jisu ka ni ka jing snow ba ka ba upol ukran me ka ba mod ka jing snow ba jong ka ni ka do ka bangi don ha ka ni ka jing im ka jing snow ba jong ka ni ka perthei ka jing snow ba jong ka ni ka perthei ka bangi im man lai ka sngi ka ni ka la ring ka la kring yang i khamtam ki samla ha ka ni ka sngi ba minta ka ba la pin long yang i bangim la shu ban miss ya ka la ne ban do no ya ka ngim snow la shu barkat kalalong ka ni ka jing snow ba ka ba ka perthei ka pin snow bang ka pin snow tenat ya ki skor ki jongi bat kum tai ka khmat ka jongi ru bahaba ka ni ka la pin snow ba yang i bat kala pin bang yang i kala pin long pat yang i ban jangai no na ublei ban jangai no na ka ba i ya ublei ka ni ka benta ka mga ko ban kren ha ka ni ka por ka long bangayo i la de kum usamla bon sin kum usamla ha kalenti ya ka jonga ha ka ni ka perthei teng teng ka ni ka jing snow ba ka perthei ka yo ban rung ha ka jing much berkhat jonga kum usamla bah ka ba rung ka ni ka jing snow ba ka perthei teng teng ka pin chai to enga ban le se jing ya seng wa ka sngi ka jong utrai wai ka bang la tip ha ba de ka sngi ka bo utrai upahan nangi ban syakri u kapan long yang ban long ban jengai ban sngu tenat ban sngu muja ba ki parlok wat ha ka sngi ka jong utrai kata ka bang keren ha ka ni ka por balei ka ba ka kadung galani bang kwa ban kren ni ka benta kalong na mar ba ka ni ka ketin ka jong bleh bang puli ka hikai ning kong yang haba ka hikai yang na ba balei kum usamla ka don kata ka jing sngu ka jing brai ka bagan jado ka ba pin sngu ba jong ka jing jong ni ka do ha ka ni ka jing im ka ba ngiem ba kata ka jing pen sngo ba jong ane ka jing im ka perthei ka pen long yanga ba ngan kham chit pen ban ya ka jing sngo ba ban ni ka ban shakri oblei ban ngayo i ha ka ni ka benta abang i kren ni ka ni ka jing sngo ba jong ka perthei ngila ban ong ka e kata ka jing sngo ba ka perthei don ayu ha kata ka jing sngo ba jong ka perthei abang i pe persang ban jer kerteng ye ki barong ye namla henry tang ka tu ka ni teli ka jing sngo ba ka perthei ka ba kwa ban wan lam hang ni ka ktin bejong bleh ka ba ka ong baki ba kham i ya ka ching snow ba kham tam ban ni ka ba i ya bleh ka long ba ladang ai jing ngan ai nuk sai pi menta lada ha ka ju ka por ha ka ju ka por ha ka ju ka mit la ban ong namar ka ying mani kristan man la ka mit singi balang ba kum ta sing se ja ngi ju penlong jing seng ka ba ji ka ju tit lada ha ka ni ka ju ka mit ka ba ji ru ka tit balada don ru ka chính lẽ cái là này cả chính ruai cả concert jong ka perthei haka madan haka snong ka jongi la da pi persang ban le wat ya ki samla kristan ki khun ki probanget hakum ka ni ka por pen shem ki bahaying mani ka ben ka thli re hamadan ki dap ki samla kristan kata ka dei ka bangi ngi kum ki samla ngi kham i ngi kham snotanat ya ka jing snow pha ka perthei ban ni ka ba i yo ble kata ka dei ka we ka bang ko wan lam na pi kata ka jing snow pha jong ko perthei bale abangi lej ha ka tu ka jaka ka badon ka concert ane don kita masa jong ka perthei ngi yo ban shat ban ruai ban kemen ban ya snow muja ba ki parlok abangi wan bahing mani ha kata ka mit kalong bangin syong tang ha ben ngi ruai jong ruai shemen sim teng teng ka pen boring yang i ka pen thaj yang i ban ruai ngi snow blood ngi snow bang ye ti kata ka e ka bang ainuk sa kalong ba kum ha kata ka por ka bang ong iphi lada ka don ka jing snow ba jo ka perthei ka tamasa ka perthei bat ha ka chu ka por ka don ka jing seng bu nangi ngin mare sa kata ka tamasa jo ka perthei namar bale ngi bale ba ka panlong ngi kata ka we ka bang ikwa namar bala dang ngim let man tangim yo su ban let tatar ko dei mo dang ngim let man tangi ka bang kham penon kam ba ka badang samlang ya ban enjoy de ne ya ban pin snow bhai la de bat ki lok ki jongi ya ban pin snow tenat ya kan ke jing em go jongi bat ki lok ki jongi te henre ke e ka bang ko ban ong pat kalong bakata ka jing pin snow bha jongi ya ne ka jing em ka jongi bat kan ka perthei suki suki ka tono yangi na ka ban shakri oblei bat ka luteno yangi na ka ying ka bakantang ka jong oblei bat kata ka jing let ka jongi ha kata ka shinit ka penlong ingi bengilit man laga mit haga junglet ka jungi ka bashisngi ka penlong ingi banle man laga sngi kata ka dei ka e ka ba ka perthei ka don ha perthei hayung mani ko banga ong ipindu mane ka jung sakri oblei kam don ka jung bang kam don ka jung thian henrei habangi let samadan pat sakit jakata masa pat
ngiyo kini ki khmat ki bagen jadok ki jongi ka jing sngo tenat ka jing sngo hun juga khmat ka penlong ngi ka ban sngo muja hadu kata ka dei ka bentah ka ba ngakwa ban bu ning kong ka ba ar ka long ka jing sngo bha ngi kham ye ka jing sngo bha ban ye ka ba shkriu blei ka long ha ka jing sngo bha jong ka prthei ha ka tamasa jong ka prthei ngi yo ban le ha ka mon ga jong hi kat ka bangi mon yo ban le henry haying mani pat ha jing shkriu blei pat lahi kai ngi ban le kat kom ka mon ga jong blei kata ka don ka benta ka bu soitan wan rung hangi upen shoy yangi ba la da mi lech ka jing seng la da mi shakriya ublei mi ye ka ban shakriya ublei min do no ekini ki baro mo ngin do no e jing sngba prathai te ka ba ka bang ko ban ong golong ha ka jing sngba jong prathai ka don kata ka ba ailat yangi ka ba ailat lu yangi mangin im ha ka mon la jong ba teng teng snow bangilong kis im ha ka prathai sngo bing long gis mo bad kata ga jing sngo ga jongi kum kata bad ni sngo kom bong ga tin zung ble nei ka pen le meng yangi mo ka pen le meng yangi ni sngo meng ni sngo sorong kata parok ka dei jong ka perthei kani na do ka bakren pol do ka baning kong hani ter ter ka ong ba kan bagi breu kan long ki ba i jela de ki ba i ka sbai kata ka dei jong ka perthei ki breu kan long ki bom ka ngu ki ba sniu ki bom ka ngu ya ki keme ki pa ki bom sngo ki bom khu ki ba klem i ala ke kenca ke ta ke dei ka jing sngo ba jong ka perthei bang ni lo ong susu ki barunar ki bahan no ki nong delok ki bahanga mei ki bale meng ong upol ki bale meng ki don ha ka perthei paro pra bangai be ha banga kren pat ekani ke benta bo ong ba jing sngo ba ke perthei ka syaitan dei ke samla kam dei e pat banga kren ta yang ki samla ka tin ka jong blei kam kren tang yang ki samla ha ba kren ha kani ke benta ka tin ke jong blei ke kan thop ya baro ki banget ba mangi ha kani ki chuk ke jongi menta ngila kham sngo nat ya ka ban let sa jing sngo ba jo ko perthei ban ke ban shakri o blei ngai nuksa tang kum ni ha ka jing seng christmas ka jing seng christmas ka jing seng kut snem ka balong shiteng senya men mit ha ying ka bagantang ka jong trai ka bangi khuble khadu yo snem barim bat bangi pediang yo snem batmai ken det e ki prabangai ki long keme ki long kpa ki don ha ka ying ka bagantang ka jong trai ki ba bun hi ki don sakatu ka chaka ka ba don ka jing tem ka jing pot ka jing hi hi ha hai ka jing snow ba jong ka prathai ki samaro ki long gumju mangi ki samla ken det e ki ban let ban ai khublei ban dwai ban sngongu ya ublei na bata usnem ubarim bat ban pediang pat usnem batmai ngi long tang ken det e henry mangi ki samlangi khambun hi ha ka kum ka ni ka singi kerpang ke christmas bar ka new year ke bangi ong ngi kham let cha ka tu ka jaka ka badon ka jing pot ka jing tem ka jing snow bha jong ka barthai ngayo i ka ni ka ja phi ha ka juk ka chung hi manta ka ja ka jing mani kam jo dap ha ka mit ka ba khadu jong usnem ka madan ka dap ka chaka tamasa ka dap teng teng ka ba kham snow ban kren ba kham ba ka ba khap snow thomula ka long banga yo i teng teng mangi ki kristan ki ba shakri yo blei ki ba kamela dei ki bangi dei ki khun jong blei ki khun jong jing shai pen ban mangi hi balong ki khun jong jing dum ro mangi hi balong ki khun jing dum ngayo i ba ha ka jing im ga jonga kum usamla kristan nga kham la hi kata ga ban le kat bar ki parlok ban sha ka jing sngo ba jong ka prathai ban ka bangan por ka jing hese kata ka blong ha ka jing im ga ba man shwa ka bangam bat pediang yo try prabagai bi ka ega bang ong baka ega bangi chiat hang ne ka long upol ong hang ne baka ta ka sngi ka bakhado ki breu kan long ki ba i ya ke jing sngo bha kham tam ban ya ka ba ki i ya uble ngim la ban ong ba em nga tengam long kom ta ngi barok ngi long kom ta prababi ngi barok ngi long kom ta ngim la ban ong ba ngi tengim long ha kata kor kom ngi barok ngi long kom ta ngi kham i hi ya ka jing sngo bha jong par thai namar balai ko ma ong do mene ka jing sngo bha jong par thai ka pen hun yangi ka pen hun ya ki khmat jongi ka pen hun ya ka skor ka jongi ka pen hun ya ka men sim ka jongi ha ka par thai o ngi sngo muja ngi sngo tanat ban yat kai ba ki lok ki jor wat ha ka sngi ka jong blai banya ra
Mo bani ras yar bani bam do kom ta ter haga sngi ga jong blai bani le cho shawa bani tong do bani bam do sngotenat bar ki parlok bani ya kai sngotenat haga ri namar balai baro shtayo tingila tre sitom ngilai tre lagi jong ki kam ki kena school ki late school baro shtayo baki nong tre kila tre baro shtayo ndai ka wetang ga we ka sngi ka sunday ki on ka holiday mo ka holiday ka sngi jong ka jong le kamen jong ki bat utrai henry bat ka perthe hagari ga jong yo dangi khen yeki kerstan baki parlok ki jongi bom palong kerstan kila bon ki kerstan tangba ki kerstan hiru ki ba pon ba ga singi jong trai ban pendap yeki jaka chungok kai perthe kelem ban pendap iki jaka itenat banya bam do banya khawai sngo pha pra bangai be ngam keren pun kentin ya kata ka benta hadai ke ka banga ong ka long ka ktin ka jong blai kala bu hang ne ka ong bahaga sengi ka bakhado kendon kom kita ki breu kanai ka chuk ka bangi ementa kanai ka sengi ka bangi ementa kanai ka sengi ka bakhado ka bangi ngi chit ya jong sengo bha jong ka perthei bane ka basakri oblai pra bangi be kel de ka porengi bangin su thu bangin kala ka bamut bangin duai ha oblai bobreu ai boring i bangila ban i ya oblai bangila aban i ya oblai namar ka ching sengo bha jong ka perthei ka kut tang ha ka ni ka do pra bangi be ka ching sengo bha jong ni ka perthei ka kut tang ha ka ni ka perthei hi Henry ke jing sengo bha ka bingin yo na ublei kan ne junom la junom ladang ila do ye jing sengo bha na ublei kan ni ke jing sengo bha jong ka perthei kamla ban ne junom bani ladang ila do no ye ka ban ye jing sengo bha na ublei ka ba mut kan shilenter ka ba kut ka jongi ka ba sa ka jongi ka long ha ka du jok ding bom julip nak ta ka da upol o septi ni o timothy kum usamla upol kum urang ba kum ukpa ubayalam yu Timothy. Usepting namar Timothy udang dei tang usamla. Upol dang septing bat udon ru ka cingkit kle ya Timothy. Bakum usamla kum nu un yai tang marwe. Nama upol don rengkat bat u dan haka ying bendi. Nak kata kadau tho ene kisiti ban hikai ya Timothy. Sapang kisngi ki bakadu. Sapang ka jinglong jong ki breu haka ni kisngi ka bakadu. Bagani ka ju ka kentin ka ba upol Ukraine Timothy. Ka kren ru yang ba ya pi. Ka kren yang ni bangim dei ban long hang ni ha ba ong ba ki briu ki ba kham i ka jing sngo ba ban ni ka bi jo blei kam theu kam ong pat bangin dei ban i ka jing sngo ba hang ni ka long ka bangi dei ban kiar na ka ni ong upol Timothy de ban kiar na kini na kita ru to phai no ong upol bangin phai khmat bangin nam kerandin bangin nam pet saki henry bangin i ka ban sakri oblei ka jing sakri oblei kam ai jing pen kamen ye ka tu ko donut ka ba senjor ka ba arsap henry ka jing sakri oblei ka ai jing hun ye ka donut ka ba sliang yo trai ka jing sakri oblei kam ai jing hun ya ki briu ki ba shuwan jing seng ki ba le jing seng tang ban pen dap ye ka niam ka rukom henry ka jing sakri oblei ka ai jing hun ba jing thiang ye ki tu ki ba thrang na do ka donut ban yo ye ka jing ka khu na oblei ha ka jing ka ba kentang ka jong oblei ka don ka jing ka khu ha ka jing ka ba kentang ka jong oblei ka jing sakri oblei ka don ka jing kmen ka don ka jing suk ka don ka jing hun men sim ka ne hangi bom jukut nadu na bom jukut bat shadu bom jukut ka dei kata ka bangi don kam ngi kum ki kristan ban jit ye ka ban shakri otrai om ye ka jing sngo bha jong ka perthei na mar ka ne ki lok jong ka perthei ka ne ka jing sngo bha jong ka perthei kam la ban ne ban hi junom la junom handai tang utrai bo blei jongi ubala ban ne ban hi tang ka jing it ka jong u ka bala ban ne ban ngi junom la junom tang ka jing suk ka bo ai ma u ka bala ban ne ngi teng teng sngo kum ki brio bangi le ba ka perthei ngi yo ka jing suk ka ba shibit por henry ngi sngo kum bangi la yo ka jing suk ka ba bai ne bom chukut henry pra bang bi ong jisu nga ka jing suk jonga nga e no api nga ai ma ka jing suk om ba ka ta ka perthei ka ai ka jing suk ngi ken ma ka ta ha bangi don ho chris ha bangi don hai ka ban shakri u blei ngi yo ka jing suk ka ba bom chukut ong ka ktin ka jong blei hang ni ba ka bangi de ka bangi don kam ka long ba ngim dei ru ban le ban pun kut no ka bangim dei ru ban len no ya ka bor ka jong ka dur jong jing reu blai ong upol yo Timothy ki ba don ka dur ka jing reu blai henry ki ba len no ya ka bor jong ka ngi baro ngi don kata ka dur jong ka jing reu blai ka dur ka jong u blai ka don hangi
kador ke jong blai kadon hangi lapen sisai kan ke ketin ke jong blai na ke kitab Genesis habo blai u thau ye ki breu ya u Adam u ong ya nge thau yo breu ha kador ke jing srim ke jong hi bot kum thau la thau shrang bagan thai kador ke jong ui te ngi don ni kador ke jong blai ka bor ke jong ka don hangi ka bor ke jong blai ka long ke bo ai hangi ka long bangin light bangin ya le persa ke jong sniu bangin long ke dong job om ke dong sha job prabangi be tungin jit amar kata ya ga ban shakri yo blai ya ga ban eat yo blai habang la ban eat yo blai kadon kata ka jing sup kadon kata ka jing hun men sim habang yai ban blai compare le ki way kim tre compare le ki way ki ong kumno yangi and ray habang hingi im ban shakri yo try ublai u a ka jing sup ba ka jing hun yangi compare kadon ka do jing e compare lang sa mar way and ray habang jit ka ban shakri yo try ong hakmi anong lem dengkat bat piha kesngi hadu bawai no chong ka pertai tungin pendon kam hok ya ka bor ka jong blai tungin jit ya ka ban shakri blai tungin kan tai no ya ka jing sungo bha chong ka pertai tungin e no ya ka jing sarong ka jing hangame ka jing sniu ka jing bom map tungin kan tai no ya ka bakren siar ki way ya ka batrai sniu ki way tungin kiar no na kini ki aka baro jong ka ni ka pertai dai tungin jit ya ka ban shakri yo blai ya ka ban eat yo blai ai bo blai yo ban ger khu khndiat e nam ta ka ni ka khubor ka ban khndiat e na ktin ka jong blai bakan long ka jong ger khu yang a ba ya phi bangin puli ktin jong blai ha bang kren na phi ka ka ni ka por ka bam ta ngamut bangan sukran ma phin ngam henry ka e ka bang don ma ong shem mi ka bible ka ktin ka jong blai puli ka ni ka ktin ka ni ka khot ka ba tho ktin jong blai ban ngam chliu ya ka ban duai bo blai ai boringi bingla ban light na kini ki e baro kombo pol ula kentu yo timothy ban light na kini ki e baro ni don kam yang a ba phi bangin light bangin kiar na kini ki e baro ai bo blai ai boringi bingin long kita ki ba i yo try bangin nginom bang ni gitu semua bahas cukup pertai Henry bangin long kita ki basyakri ublay ho ni don haka pertai Henry om jong ka pertai Henry ngilong jong Chris utray yo bangkur khu na benda ka borom go amen